Kubla ye phi ki perlok ki be gi janga sajisen pidang su bhai pi po jong ne ka channel jingi langba jong ne ka video ka bathamai ka ba ngawara ashpim tasni hakane ka video janga mata ka si ngine kran phang jong ne ki scam ki ba scam ya ki account Instagram jingi hakane ki sngi tibon bha ki perlok janga lani ki subscriber ki be janga na ka por ki message janga ba ka Instagram account jingi kala shahak in persyaman wat ye ki daw kumno kini ki hackers lani ki spammer lani ki scam ya ke Instagram account jingi bar kumno ki thok ya ki wepat ki perlo ke jingi tongin stang la dai fidang wan ha ka sen ka banang kong hapo jongani ka channel jingi ngapdeng ngop ha ya phiru but ngakwa ban ya tho ipi ba hapo jongani ka channel jingi ni yo shibon ba ke jingi kai ha ka ba kumno ngin ngin yat ngin yeng ha ka tenti ka ba kumno ngin sumar ngin hikaya ki khon jingi ha ka ni ka juk ka bathamai but khamtam kini ki awareness program na ka por ni wan rashpi tongin stang naga por ngayo ya ki message na ki perlok ke jongi lane na ki subscriber jonga ki baong yang ba ka Instagram account joki kala shah kim la shuban access ya ke Instagram account joki in what ya ki da kumno hato video i ya kum kini ki chai post ba ki post da ki perlok ke jong phi hapo jong ki Instagram account joki ki post ya kum kini ki chai durba ka one ka way ka message ka ba credit lane ka ba one ka pisa hapo jong account joki kala bandai shi 4,000 shilak arlak lane kanu ka amount hapo jong ka account jongki kum kini ke jai post haba phiyo i haga Instagram post jongki perlo jongpi phi kwa ban tip kumno uni perlo jonga lene kumno kani ka perlo jonga kayo ya kani pisa live ho sapo sanpo wajar tengka but hati nanta phi persyaman message ki but phi kali ki kumno phiyo ya kani pisa but makiru ki reply phi ba ki invest hakaway ka company hakaway ka website ki invest 10,000 tengka lene 4,000 tengka but ki up hadin ka to kani por kata ka pisa jongki kalong double triple lene 10,000 sha but hadin nanta mangiru hakajing kwa ruspa mano bang kwa ban ruspa dende but hadin nang tapat mangiru ngi kwa bangkeli ngi kwa ban tip kumno kini ki yo pisa mangiru ngi kwa ban tip kumno ki le ba ki yo ya kani pisa but kita ki perlu jungi ki ong bagi invest hak company kalong ke basuk hapindan kamban le ARM pidan kamtang ban invest ki pisa 10,000 dan 1,000 but pin up hadin katu kani por kani ke company kan trade yang kani pisa jampi hapo jongka bitcoin leni haginu ki company ke bahe but hadin nang tapat pin yo ya ki pisa double lani triple kat pakum ke jing yo nong jong kita ki company dia mangirong iong kani kalong ke basuk ba pindan kamban le ARM pidan kamtang ban invest ki pisa hapo jong ke website but up katu kani por dia mangiru hagajing kwa rispa shortcut ni invest hapo jong ni company batang hadin katu kani por kaju ka post ngin yo i hapo jong Instagram post jong ka account jong i ngan batai phi kumno haba phi message ya kini ki perlo jampi ngani thoi phi omde ki perlo jampi hinre ki de kini ki spammer ki bala spam lene ki bala hack ya kini ki Instagram account jong ki perlo ka jampi haba phi message ki IP ya ka link jong kata ka website but hadin nang tapat phi login hapo jong ki lene phi click ya ka to website phi poi ha ka we ka page but hadin nang ta ki ongi phi phi hapan invest pisa hapo jong ni ka website kala bande shi spa tengka ar spa tengka lene shi hajar ar hajar tengka kat bakum ka jingla jong phi hadin nang ta haba phi la tap ya ka pisa hapo jong kata ka website but hadin nang ta ki pha ya phi ban verify ya ka ne ka Instagram account jong phi hadin nang ta ki pha phi ban enter ya ka login ID jong ke Instagram jong phi kala bande ka number phone lani da ka Gmail ID jong phi hadin nang ta ki pha phi ban enter ya ka password hapo jong ka website ka bade ka password jong ka Instagram lani ka Facebook account jong phi hadin nang ta ki ong phi baka one ka way kan OTP hapo jong ka phone jpi kala bande ha ka email lani kala bande ha ka number phone jpi but ki ong phi sngop haban enter lani sob haban I ya utu OTP fi enter ya utu OTP hapo jong ka website jong ki lani ki pha ban send ya kata ka OTP hapo jong ka WhatsApp number jong ki but hadin nang ta marsen enter ya utu OTP findo no ya kata ka access halor jong ka account jpi pimla shu ban access lene ban pentre kam ya ka account jpi batang hadin ka ni por finjo iba ka account jpi kalong private pimla shu ban access ya ka account jpi batang hadin ka ni por finjo i ya kum kita ke jai post kabala post hapo jong ka Instagram account jpi ki perlo ki be jonga kini ki spammer ki roi bha hakani ke sngi tu husiar ba lada video i ba ki perlo jampi ki post ya kum kini ki jai post hapo jong Instagram account juki kim dei ki perlo jampi ki ba post ya kani ke do hendre ki dei ki spammer ki bala hak
lani ki bala spam ya ka to ka account jong itu ki perlo jempi namar kata tu husiar ba hashwa ba pin enter hashwa ba pin rung hakan ko website to pentik na shwa hato ka to ko website kwa philarung hato ka long ka basisha ni ka long ka fake website ka bala ban thok ya ki brio namar kata ko ki perlo ki begi jang to long phi ki ba husiar ba hakan ki sngi namar kum kini ki ja spamar way ba ka account jong phi kala shahak lani kala sha spam phimla shu pan yo ya ka to ka account jong phi lada hi persang kat no phi persang ban change ya password phi persang ban change ya login id phimla shu namar kila change ya uta login ID jompi kila change ya kata login jom kata ka account jompi naka number phone jompi shaka number phone jompi lani naka account jompi shaka account jompi ka ba phimla shuban access ya ka ki perlok jompi habaki yo i ya kata post jompi kin yo i kumba ka long hi kin sim ya ki dur jompi ki baton hapo jong ka Instagram account jompi kin edit ka hakata ka komba ka pau ka message ba ka wan ka notification ka phone jompi ba phiyo ek pisa kata tengka namar kata tu husiar pha ko perlok pe jana shibon pha ki sparmar shibon pha ki skama ki mi hakini gasni hakwe haki bon ba ki rukom banthok ban syukoring lada ngimlong ki bo husiar ngin cha thok ngin cha syukor om tang ba ngin cha thok dalade hendre kin thok ya ki perlok jongi ro haka jokor kom lengba jongpi bat ki perlok jongpi kin keno ipi ba de mapi ki ba scam lane de mapi ki ba thok ki ba syukur ki ba hak ya katuka account jaki namar kata tolong pi ki ba husiar lara fi shem lara fi lap ba ke video jangam mendagasni ka at aa ka value hakan jim jimpi sengam hawanam klep ban share ka syaki perlot jimpi nang ba makiro ki lap ban like na kini ki jing thok na kini ki sparmar hakin ki juk kembangi menta ngin second do pi hak ki video ta hado ko por bye bye stay safe